Ha ka keteng ka jong u Jesus Christ ngai khuble ban nga priang subhai phi baro ki parlok ki be ki jonga ki baju sngotnat ban snap ye ki khubor lengba kani ka channel Khasi Gospel Media nga kwaru ban priang subhai ye ki parlok ki barang thmai ki basngap ye ki khubor lengba kani ka channel ka khubor ka banga kwa bane sam ha kani ka por ka de ka khubor ka ba debyang kata kalong shaphang u adhar Shibun ki jingkli ki mi hakini ki sngi ki balong kumni balai katu kaningut ki nongshong shnong kimtre banshon adhar hato u adhar ulong babha ni ubasniu hato u adhar wanra jingma ya ka jinget ni ka jingim ka bamanta bad ya kalawai ka ban sawan na ki bos nsha khadar jongka perthai sosi banong katu kaningut ki nongshong shnong Klam da yo bha ya ki jubab ki bashai rengkat bat ki jing artatin ni ki jing sotho bakla ila shimno ye ki rai ki balong kumni harum ban resign no na ki kam sarkar ki ba ki jutrei ni na ki wedi ki jai kam tang namar bam tre ban shon adhar ban om pha pulishu ila ki khun ki bastat shabar ke jala tang namar badei ban shon adhar Don pat ki balakloi bandu ye ki skim ki bapher la kalong ki skim ye ki job card u khawrishon bat ki wei de tang namar u adhar hagani kapor ngakwa ban jubab shwa ye ki tu ki jingkli balaklin kong da ki babun ki balong kumni bale katu kaningot kinong shnong kimtre banshon adhar kita ki katu kaningot kumbalakdo ki bamtre banshon adhar ki ba khambu na ki de tang ki ba la long kristan ba kita ki ba long kristan ru om ha baro ki kunhun jinge kristan bangi ong hak tin norway denomination ki badon hari khasi jentia henry tang hakikatu kani ki jai kunhun ki bangam kwa banjer keteng ki badon ye kajing phalo ka bakrau shapha wa adhar la kalong hapdeng ki pastor ki nong yalam balang ni ki dekhot balang na ki ni ki ju ki dekhot ki penlong ru ya ka jenge ki baidon bata wat hakiseng bapher kini kimtre banshon adhar deina mar kini ki daw harum kabankong kumalaong ki nget ba u adhar ulong umra klaw ni kadak jong umra klaw namar ha ka bible lakran aa kabaar Kingit ba wadhar ulong kadak jom raklaw nama lakshon haka shalangmat bar hakakti khadu kingit ki bapriang ya wadhar kum kadak jom raklaw kinhap haka jingbitar ublay jingpumpaw kalonong kabakhalai kadukhat kabakhanriw hangni laong bad ulap long ye ki baro ye ki bakraw barany ru bad ki bakraw batri ya ki baruspa ru bad ki baduk ya ki ba lai lu ru ban kimrau ba on bu haki ya kadak halor kakti kamon jongki lani halor ki shalangmat jongki kalanong ka bakha sam na ki kitab jingpapau kad khot ka bakhandai bat ka bishpo hangni labatai ba unu ba priang ya kadak jong mra klaw un hap ha ka jingbital lab ka jong ublay ka ba ublay un saai usathe ha kisngi ki ba khadu hagani kapor nga kwa banjubam ya ki katu kani ki jingkli kumbala kli ha ka bamankong bat ka jingkli ka baar kalong hato u adhar ulong ubabha ni ubasniu shwa bangan jubab shaphang u adhar la ulong ubabha ni ubasniu ngidon ka martip shwa ya ka subject shaphang umrat klaw u umrat klaw bat ki kam ki ba ulale ka subject shaphang umra klaw la tho ni le thu lupa nengkong ha ka kitab o Daniel bad hadin palat rius pa arposnam la tho biang sa ka kitab jingpapaw da u Yohanes unong yo ipaw Daniel kalonong gabanyo kadkhot kabakhanyo haba patay ye ka jingmot phashi kimra klaw ka tho ya unong sanshar ni ka bor sanshar ha ka perthai Ka kitab u Daniel kalanong kabahnyo kadukhat kaba alposan ya kabalakran haka testament kabarem. Barka kitab jimpapaw kalanong bakhalai
kadkhot kabasan haduk kabanyo ya kabalakran haka testament kabatmai syapang umraklau kiekran ya kaju sautli kikam baka bo jo umraklau kalale kabankong kanle persya ya ubah kli tam kabumot yo blay langba kijihikai breu bat un pengkrau yaladi hoj kani kabor uni unusansyar ulale kani kakot ko angkumni kabangam kwa ban kedo ya kaketeng jong uni lalong ubakrau buram haduk kata-kata ba om dei tang ubriu kumban ongno ublehi dashisha uderu unusansyar bakenjablay bat upatsya baholor tam usim gisim la ainam yau hagita kipor hatu kabo jong wa daharpan kala jepeng krau yaladi lani kala juile persya yoblay kajebab kolong nangta kabaar kabor jong umraklau kan penyap yakibriu jong ublay kani gade kabla debja bahaka jingsensyar jong kabangam kwa banjer kerteng kala penyap khambun kibriu kibahok ban yakanu kawaipat kabor sensyar hakani kaperthai on om artatin da unuru batip shisha ya ka history hadu kemasan million kimater la penyap da kani kabor oi kinok sensyar ki bakrau ha kaperthai ki bla pengki ya ki thma ki bashirkhai kum unapalian Adolf Hitler kajing penyap breu jongki kim long hakmat kani kabor hatu kabo jong wa daharpan kelaju penyap yaki breu jong blay kajubab kolong kabenta kabalai kani kabor kabashisha jong umraklau kan penkela ya kipor hatu pijutep bahau snem syajar sanspa prapuar kani kabor kelap penkela ya ka kalender karkom kheng ya kisnam kipor berkumta terter kadai ke subjek kabayar ngamkwa ban simthan ya kapor hangi to tebru ba kadai kani kabor ba kinong roman kiju kheng sngi lane kheng por na shiteng snya sha shiteng snya ba kani kabor kayai penskam hadu menta kat ba kapor bala kheng bala bu doblay kalong na basap kasngi syabasap kasngi kalong kawai kasngi katkum Genesis kalonong gabankong katkhot kabasan nangta habakran syapang yakani ka kalenda ngalapan hakani kamap yakiri bakisnam bapher hakisnam ayu bakila adop kila priang yakani ka kalenda habakran bakani kabor kapengkela yakapor kapengkelaru yakapor kasngi mane blay katkum ka Bible kajing mane blay kapasisya kasngi kabakhuy kabakentang kabaw blay ulaay haukun benriyo baro om tang haujiu kadai hakasngi sajan kabangi ong mangi kikasi haka Bible lakot kasabaton dei kani kabor kabala penkela na kasabaton banlek mane blay no ha kasngi robibar sondi kadai kabo jong umraklau basisya balale yakani hato kabo jong adhar kala pengkela yakipor pelabu daublay barkham tame yakasngi maneblay kajebab kolong bantunju hato u adhar ulong babhane ubosniu hato u adhar ude umraklau ne kadak jomraklau basisya ngiron kam bantunju da kini kisautli kikam balai thu balakdo da ka Bible kabanta kabasaw hani kaong bakani kabor jong umraklau kan pengkela ya kahukum jong ublay dan lai teli ki hukum na preng ki shpau teli ki hukum ki ba ublay ulalaay bakani kabor kala pengkela ya kahukum kabaar kabaom men om thau blay thau bat kumta tater de kani kabor kabalaweng ya kahukum kabaar ya kahukum kabasaw kabang kanmau ya kasisabtan kala pengkela namar baklaja kahukum kabaar ya kahukum kabashipo kabaong men omikwa kilay pia arbanta kna bakan mi shipo teli hatu kabo jong adhar pan kala jepkelai ki hukum jong blay kajibab kalong
hadu kani ka bo jo mraklau kabala sensyar thik kumbalai thulupa da ka Bible bakata kalong syajar aspa riu posnam menshwa kabala sedang nadu usnam sanspa laipupra edi bat kalakut no hausnam syajar nyospa kendai pupra kaneru kadon ka history ka bakraw kaba ngapwa ban shimthan yakapor ban batai yakani re tangi ka e kaba ka Bible kabala kado syapang kapor balaai karkum Daniel kalonong ka banyo ka dukhat ka ba apusan hani kaong ban on aino yaki hakakti jong uni umraklaw kabor jong umraklaw hadu kapor kipor bat kasitengpor jing pampaw kalonong ka bakhalai ka dukhat ka basan balaai hu yakabo sinsyar bansa jin saw po arbanai haba puli naka testament barem jongka kitab u Daniel naka testament batma jongka kitab jingpampaw i kumba kaya pher kar kumbatai yakapor kabor sinsyar hanrei tongin yakhen ka jingkhen jong ka tho katar ki jiu bat ki jingi thulpa ka julong kumni lai posni judon ha ka shibnai ba lai spa anri posni kadon ha ka shisnam haba ong kapor kumalakran ha ka kitab u Daniel ka tho ya ka shisnam kipor ka tho ya ka asnam shitengpor ka tho ya ka shitengsnam shisnam kalong laispa an riposngi asnam nyospa aposngi shitengsnam chispa praposngi haba khenlang kalong syajar aspa riposngi sapo arbanai lada sien laiposngi kalong syajar aspa riposngi kabumot syajar aspa riposnam Kakum ka kitab jingkhen kalau nom bakhat saw ka dekat balai besaw ka kitab Ezekiel kalau nom ka basaw ka dekat ka banrio ka batai baka shisni ka yang persi ya ka shisnam habakran ya ka jingi thulupa ti kani ka bo kala sensyar thik kumba syajar aspa riu posnam kumba ngalakdo ya kapor jingpampaw kalau nom bakhat lai ka dekat ka balai hang ni ka ong bat ngalai i ya ka wei na kita ki kli jong ukum ya ka bala penmong hadu ka baniap henry la pen khia ya kata ka jing mong yap jong u kani ka bor jong umra klau basisha kala sya pengkut no house nam syajar nyospa khnai pupra kumbang ala kdo da upat sya Napoleon jong ka France henry kelas dang ban khi imbyang ni yo bor house nam syajar aspa arpo khandai kani kabor kadang yetrei haruk menta bat ki babun kimithu kei kani kabor kabadang yetrei hadu menta hatu kabo jong wa daharpan kalaju sinsyar haruk kuma syajar aspa andeposnam ni ban ki imbyang kajibab kalong em da kabasya ngakwa ban ong ba wa adhar umde kabor jong umrat klau lani umrat klau jingpampaw kalanong ka bakhalai ka khat ka bakhat prang ni kaong hangni don ka jing start uta bodon ka jing shampang to unkhen ni kata ka jing khen uta umrat klau naman kalong ka jing khen ubreu bat kata ka jing khen jong u kalong and reuspa reu po reu kani kadi ka pansngat bala jupong da unu unongilam menshwa obayo yakani kabor kabangi puli kabor sunsha mraklau bala ju ainam hakani kapasnyat ni ya unu badan hakani ka kedan jong kani kabor da of vicarious filiday hoy baro ngitip ki bali school class 1 udon udak roman shiding class 2 kadan arding class 5 kadon dau dak v pastan kadon dau dak x kini kidak roman haba pikhen ya kini kejingkhen ka kerteng belai nam ya kini kapasnya jong umra klau bla pong da uno menshwa hadu banta vicarious filiday kami riu spa riu po riu take kan mau ban riu spa riu po riu kadai kejingkhen ban ithu ya ka kerteng ni kabor jong umrat klau hato u adhar udon ya ka jingkhen ruspa andriu pon riu jong baro ki balashon ka jubam kalong em
Wadahar udai tang ukenja ID ne jingpen itu ya kaladi jong unu ne kanu kinong shong shnong bat balabu jika mau khamba ki kor ki bor jong ka juk kabamenta kum kinong shong shnong bapaka jong kari India wadahar hooj haman la way pa way ki balashon kinyo khat ar digit number bat kini ki number kimdon jinyade bat ka jingkhen riu spa riu phon riu kumbalong ki khna school hakashi class let's say kidon nyo phongut bat baro kiyo la ujong unumbar bankong bashpho apsan samsan bakamta tater kalar banlong let's say ya unong shong shnong jong kari India baro kawai jingpampau kalanong bakhalai ka dekhat bakhan riu kan mau bakabo jong umra klau on penbor ya kapathai baro badai banshon kadak jom raklau kaba ngi puli on pantrikam ha kapathai baro universal ba ongak tinaway kadba yaw adhar pat la pantrikam tang hari India jimpapau kalano bakhalai kadakhat kabakhan riu labatai ba yakadak jong umraklau la shon hakakti kamon badha kishalangmat kadba yaw adhar phide bantip Lashon om tang ha shalangmat Henry ha ki pelokmat baroan Hoy yaw adharu lashon om tang ha kakti kamon Henry ha baroar tli kikti bat diang batmon ka Bible ka krensyai be yakadak jom raklau lashon tang ha kakti kamon kad ba yaw adhar bat diang batmon ngakwaru ban pensothu yakada babalai Lashon yaw adhar lengba ki pelokmat bat kislakti. Tote ba uway pa uway lani kaway pa kaway. Ki khmat brio ni ki lain slakti bat kin shinreakti bangi ong hakti na way fingerprints. Ki pair na uway siya uway pat ni nakaway siya kaway pat bat kimlong kumju. Kasain balasain danore dano bala produk hakisla kopi laru ban pertobut dan nore nado lani ban le thok karba ki khmat ba kishin reakti bla shon ne scan ha ki core computer omla manu bantu ni ban perthu ya ka ID jong ki ba dei try kum juru ya wadha la le kumta labu record langba ki core computer ya ka jinglong hok try jongi baro sashisien jimpapau kalano bakhalai ka dekhat ka bakhan rio hang ni loong ba yakadak jom raklau on penbor hakaperthai baro banshan hakakti kamon lani haki shalangmat nemkong ngide ban kan mau baka kitab jingpampau la tho yaki eke baro haka phashi shapang umrat klau kamut yo umrat klau ba shisha uban mi na kanu ka klau Henry yakabor sinsyar kadak haka shalangmat ni hakakti kamon kamut ba on shan shishan ruspa riu phon riu haka shalangmat ni hakakti kamon Henry kade tang kaphashi shalangmat ka tho phashi ya ki jingbut jimbakhat ni ka jinget kakti kamon ka tho phashi ya ka jinge toilang ni ka jingsha penbor kanuksa Deuteronomy kalanong ban riu ka takhat ka banyo bat ka bapra ba man ye hikaya ki halaki khon ba man te ya ki kum kadak hakakti jongmi par kinlong kum ke jingte selamat hapreng ki khmat jongmi kanu ka jingkai ka bang hikai ki khon ya ka babatam kalong kum kadak bakiyo hakakti ya kabor ya kata ka jingkai lani ka jingte selamat ka bakinya ken mau kata ka de ka jingmut habakran ya ka phashi totebru tang ya kadak jom raklau la shon ha kini baroar kata kalong ha shalangmat bat ha kakti kaman kadba ya kadak jomble lashon tang ha ka shalangmat chimpapau kalonong banyo kadakhat ka baar ha ka sngi ke bakhadu ublay unsa shon ya ka shap ka ba im ka jong u hala ki jong kibrio chimpapau kalonong banyo kadakhat ka balai bat ka basal ha ka ba lashon ya kibrio ki jongble ha ka shalangmat jongki ya kata kadak jongblay bakin laj na kini kijing pensnio
Kini ki jing pusniu ki thoi ki nyau tu ki khlam ki bau bleu sathe ha ki sngi ki bakhadu kumbalakran ha ki kitab jing pau kalono bakhat riu kad khat ka ban kong hadu atphoi ya ka bangan sabatai ha ka wei ka por hoi ka subject shapang ka sharp jong blei ka dak ka jong blei ngaladap kran yaiwat iki khubor ki bangladep an upload ha ka ni ki channel ha ka ni ka por ngakwa banjuma shushu ya ki katu ka ni ki jingkeli kumbang le sngo nadu menengkong saisin hato u adhar ulong ubabha ni ubasnio ka jingbha kalong lese lengba kilat jingmatoy balayo ha ki babun kilyang kajing snio lesing ha ban bishar na kini ki saut li ki kam hato u adhar ulale ne em igni ki kam kumbalale nakabor umra klau ba shisha ya kaba ngiladep panya puli kajibab ya kabangan ay ya kini kajingkeli kabalay hato u adhar uwanra jingma ya kajinget ne kajingem kabamenta bad ya kalaway kaban sawan nakibor sinshar khadar jong kaparthai ay ba mapi pinya bishar hi ne kini ki ike baro ki ba pili asngo ya kabang lapatay nadu pasdang shwa bangan pungkot ngakwa ban penpau ya ka jing sokhya ka bakraw na kamta jong phi baro nga it ya la kari bar ya ka jaj benriu kampe na kanu ka jaj jinget phidon bar nga da duaru na kamta jong phi ba phinyo ya ka jing shai nga da kwaru ban kentu khamtam e ya ki Pakistan bangide ban puli benia ya ka Bible ka balong ka tin jong ublei ken mau ba kanong rem jo ka jinget jong phi kam nei ban long ha ka balang kam dei ban long ha ki pastor ha ki tamam san ne ki rangba balang kam dei ban long ru ha ki no ki nong yalap ki ba pana aktin lani ha ki riu duai ba pau ni wat hanga obai sam ya kani ka khubor ka norem joga jingit jumpi ka dei ban long tang ha ka jing shisha jong kaktin ka jong ublei nga sosi pat ban ong ban ngamal si ban kdo ya kani ka jingit bej bala juja ha ki kristan kiba khniat ngut kiba puli tang sidkhot adkhot ya ka Bible ban pengsan yala ka jong ka jing sngo ni ki nongrem jong ki hi kini ki jing sngo shimet ki klalong kum ki nongrem ha ka balang baru kum ki mau jun thot ha ka emlang ka salang ki katu kani ki nuksa ki bangakwa bangkdo ki ba phim dei ban sngo don ki kun hun runget ki bam pha school yala ki khon ki ong hana ba ha ka Bible lakdo kumni kata kajing start jong kani ka parthai kalong kajing bi ha ublei ning kong koren kalanong ka balai ka khat bakha khnai shu don ki kun hun rungai ki bam jutre bani trelang bat ka snong ka thau lai tang ha ki kamnyam ki kloi ki ong hana ba ha ka Bible ka kdo da ba kumta to aino how kaisa ya ki jong kaisa bat how blei ya ki jong blei ki badai jong kaisa mat ha ka sarkar ha ka snong ka thau ye kita to kin le hi Matthias kalanang apar ka khat apoi don shuru nalo ba kim jutre bani trelang bat ka snong ka thau ha ka bha kamiat ki kiaru na ki parabri ki bamdei na ka ju jinget ki ong hana ba ka Bible ka kdo kumni to walong phi ki para ba ki lang kolam bat ki bamget namar ka hok ka don ka jingedei ayu bat ka bam hok bar ka jing shai ka don ka jing slok ayu bar ka jingdum ar koren kalanong ban riu ka khat ka bakha saw sngo si ban ong ha bala pen shong norem da ki jing sngo briu hadu baka kemi ka kiar lai diang lai mau yala ka jong ka khon wat ka singyap ta namar baka khon kamdon ha ka jo jingit ki don ru ki khon ki kiar yala ki kemi ki pa ki balong ki bamngai ken mau bo unong pen e monu suspa ujonga ujong phi u Jesus u helok bat ki bamngai ki balangkar ka jing em ni ki bapop don shibon ki jing en bi bala lehi da ki rungai kristan ki balong ki mau jung thot bakraw ya ka emlang ga salang hato philaju lam ne em yakani nama bangi kran ya ka issue jong wa adhar kladon kapor ki katu kani ngot ki persya ban shandur epik ki ong hana bayo dei kadak chomra klaw kala duan ru kapo baki persya ya kakat ration ki ju ki kunhun ru
ki ba persya ya ka smart card ki kenja scheme ya kinongpang ka mangiong ka Megham Health Insurance Scheme ki ong bayode ka dak jom raklaw manta sayo adhar kan sapoy kapor ka banga kwar ban kran lupa ya kani kin saong ba ka Google P lani ka GP ka day ka dak jom raklaw nama barok ki penankam ha ka perthei habakumta phibut saya ka epat phikongu ya ka ka jing sngobriu karba phimsu thu ya ka subject ka basisha shapang umraklaw ki debit cards ki credit cards ki pan card ki smart cards o microchips wadhar bakumta shibon ki bami kim day umraklaw ne ka dak umraklaw ki detang ka jing panthame shipor ya ki rongai kistan ki bampuli bha ya ka tien ka baem ko jongblai tai bo blai oniarap ye phi ba phinlong ki basian bat ki bastat haba puli ka tien ka baem ko jongblai tai bo musim jongblai on pela ye phi ban pediang ye ka jing shisha ka jong u om ye ka jing bieng nagam ta ka brom jongblai amen